Kinong rep la kalong apo kari India ne apo kani ka jela. Ki em ye ka jing em ka ba so sat wala ya ki bun sen ngin yo i bet baki pho sam ke wala ki shushanya ta ka rep karyang ban penem jakpo ya ka yeng ka sem. Hapdeng bun ki jinge ki nong rep ki hab ban tre shitom met bat men siem. Bat de lingba ka jongki baki ba bun nangi ngi em namar ngi yo ban bam ni kita ki jing bam ban te ya ka met. Henry ha baki shem jinge ngi ju perkhat kerpang mo yiki. Kay ka bangi shem baka jingkran jong ka sorkar ki jing yalang paj ba paper baki penmi ki kintien baka sorkar kan pej kerpang na ka benta ban kintieu ya ki nong rep bakin la ban kieu ha ka yo ka kot bon sien ka long khong pok bat kumba pau ki de tang ki jing pen bie ya ki nong rep la ru ban len kham tam ki chaka nong kendong bon na ki kmi ki pa tang baki kershan ban pen em jakpo ya ka yeng ka sem da ka rep karyang Henry wat ban paskul ya ki khon ru ki hab ban tre shitom da ka barep baryang klem da khen ya ka dieng ka mau namar bakim don lat pat da kumwe kani ka khubor ka de ka bla wan kum ka jingkar pat kerpang lingba ki nong rep na ka than East Giant Hills na knong lummerli ka bajangai kum basan pho kilometer na klerian ka dan sau plai tli ki long yeng pat lai spangut ki nong snong pat jan baro ki de ki nong rep kabas ngosi kalong bakini ki nong rep ki de ki bla sha thok ka sorkar bat kani ka long kum ba saus nem menta pan pentep ya baro ki jungthong jong ki nong rep akini ka snong bun sien ki jusha penjulor haki hati hakapor men miet patangau niu benai lajan sau sien baki hati kin wan shakilingka jongki bat kablak ta shikat de namar ka jinglo jingsap ka deru kabla bun kaba sosi kalong baka sorkar ling baka tanat wildlife kaba jukerpat ikinong rep bakim de ban penyap ikimrat klau namar ka dan kabha kaba kerpang pat ikinong rep lada sha penjulor kimar rep kum kalat ai jingerap kala syukut tang ka jingwan shem iki kot kisla pat ka jingwan shondor ikilingka jongki nong rep barkanie kala beteng la saus nem menta nadu snem arajar kat kandai halor kanie uslong mel ula yo bani kran ling baka phone bat we ni kinong rep uba khanpor sandai kani ka jing wan jongki hati set ko jaka ka jongpi de ki babon nga time de tanga jongpi de jongki nong song bon ni bio nong song nong speo khatan jing dala penjulor sipo katan ki yeng ru kila sa penjulor ko bomo ambe re long i rep jaka rep bio ke okay kemu cakarap jong ki khatan tli ki ye ambe te tu ka snong jong phi ka katang kai to lummerli te kani kai don hasanda bat snong yu pat ka don ha border jong no don bor ndak bat kesna perdi ka don ba ka border ba kanu ka khaput ba kanu ka jela ya don da nang ni border Bangladesh na border Assam te kamut satu khlau ka dang reben ma ba dar ben ha khlau sna te kini ki hati bagi laju penjular phi la mentala katno e la phi la pani thu ingi snem na adon chisnem to Allah adu araja kat kendai la sedang penjular ta kinjat mentau snem hajar atau lai la jular jular palan arta kat kendai tang duna penjular te abide bekata te phi ut ne em shaka tenat ke badi ban pej hatu ke ko bakilale da betul ya ke yang ketnat wildlife ko ni ai awareness program itu hoy ko on lada penjat ki merat ki mereng ke kan yarap de se on wak penjat ngan yarap de ki wak penjat de ki merat ni se yarap hendre lan ong na ni la ujar ki klem penjat hendre ki wan tang sondor de sembe dengan antala kendi ong nyen se yarap ni se kam sarkar de baslam Tasawuf nem naklem le ete. Ni kung le tung nom status. Tom na nong. kamu de kisnem kata ka jingkular rumki La saus nem na jingkular klem le ete. na saus nem mo Tani klem penya. kiswan shondur ki pha sainem ye phi kot e Fa sang ga siwan sondur tong ai account number ai adhar ai epi kumta. kamu phi la ye pendep ye kata ka benta ka jong phi mo Ni benta jen klem penya ni khat yeki wan ma ka ye jan na bat violation suri hena senang tangi. kamu ki hati de ki wan ki bon tli mo Ni wan arlai group di don na group badon sini ne ga fatli kumta kai don kamu gadde tang kata ka jing kmi leng ti jong phi na ka sarkar yu sebakin yarap yu phi de ni na sarkar mo ka jing do nang pa ka jong phi ba wan pen basha penjulor kini ki hati karno e kan poi
naya keren ya tam langsung betai lagi hajar try ke wai dalam dep. Sensar ni sensar ni juga laiton arton sting sistem mentaklam juga sudah. Piong ki siap penjular tu sensar ki din kuai nanta. Ki sok turun. Di ratat itu di sok pan tempat apa? Sok nyentera dan penjular. Tangkam pun dokuai bu sensar dah penjular dah. Okey, sensar. Sensar kuai kampun dah. Mentau senem tang kubam penjular dah kubas sensar. Tak kuai. Ka jingkali ka bangibo ya katanat wildlife pak sarkar jela. Haba kila tip bat ban yoi kini ki jinge jong ki nongrap. Balai ki penslam bala datang beteng syai ken kalawi ki nongrap. Ka ba piju smart ban khot chi ki jingelang. Haba pi pelong ye ki conclave ki program papelat ki scheme ki bawan nak sarkar kemi kumta terter.